Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka NSS Unit Lady Keane College harengkat ka jinge trailang bat ka Soren Kham Presbyterian Youth Development Committee kala Rakhe ya ka World Environment Day ha ka bala penlong ya ka awareness program bat kumju ru ka jinge thungding ne ka tree plantation drive ha ka snong Soren Kham ya ka awareness program la penlong halor ka phang beat plastic pollution ha ka ba umeban shan langste program officer jong ka NSS Unit Lady Keane College ulalong resource person. Yang ni ke program la penyai da uba data scam dakhar balayor ya jing pensai halor ka thong ber ka jing thmu ban penlong yang ni ke program da uba kersan lang nongbri program officer ke NSS Unit Lady Keane College. Hagni ke program la yeshim bentar ki NSS volunteers but santli ki secondary school na kasnong Soren Kham hagabalawan ban I mean same root do MLA jong ka Maurang Keneng constituency uba HS Kharpran ubala airu katto kat ne ki jing kren bat ki jing sneng ne ka benta ki khna school ki balawan ban yeshim benta hagni ke program ba kumno ban le bat ban sumar ya ka Maryang ne ka benta ka lawai ka babha bat ka basngai. Hadin ga awareness program la yo ban le thong ya shispa atli ki tan riding ha ka waini ki jaka hasnong Soren Kham ka SPYDC bat ka NSS Unit Lady Keane College kala shimru ya ka jingkit khle ban sumar su kher ya ki tan riding